final by reporting ngim IQ ngim ISBO chun anen man mo ta kadaw ngin ya step by step manta mo to une deu coco pit une coco chips mo une snap se mau it une ki angu osmocot slow release fertilizer mo une perlite une pit moss une runga powder bot ne runga ba teli mo tang mangabu option dalam pimdon urunga bo tang mau it rum le nak jak da pimdon mau it bo dorunga rum le nak jak mo tek e gijing trikam jugine pade kalong kumna mau it upenne ya ka temperature lane ka jing shit jing kriat jong ka mariang mensengi ukujit ya ka jing kloit bat upenne pada ka jing saat ha ka por menmiet bat u blok no ya ka jing kloit ka bami nakando ne madan ha ka por mensengi bat u yarap ban penung leer ha po ki kiu sentiu bat u yada na ka jing kala baken san jong ka soin benang urunga pat uyarap ya kitiet ban ring mensim lane ban yo ikal air ka bakhoi uyada naki khnyang ne upanduna ya kijing put jom kitiet bat unum pan kti than ya kasbo ka badon hakikiu sentiu ukoko chip pat ukjit ya ka bat upenmi pat suki jai upentengan ya kitiet uyarap baka kan jawut wot kan nempen sakut haki kiu sentiu kasbo kan nem lendang uyadaro na ka jing fluid than bat ka jing kriat kensan ukokopit pan upat ya ka jing tengan bat upen biang ya kitiet kat kum ka jing don kam kamot don kam bat ai man kasngi lagat pundon kam da uneu kokopit uyarap ban ai kal air khoj kum ko oksigen kabalong kabaton kam bha panyada na kicing put jong thien upar light usutiu udon kam le air ne oksigen ban ring mensiam upar light uyarap hak ta kabenta ban yarap bakal air kan rung bha hakikiu sentiu nama daga ba pendon kam yau ne upar light kasbo kanum lendang bak namarta kal air kayo lat bha bandrung syagi benta yong kiu sentiu kasbo kanum wot habangi krek lang yau ne upar light upit mas pat upentengan ya kekendau lane kasbo haba kekendau lane kasbo katengan kitiet jong sentiu ru kin syong tengan bat uyarap ha ya kitiet pakin su tiet bha bat kisentiu kin he kin san ang ta kumno ba pin kle pat shwa ba pin le reporting ya kisentiu jong phi badam shwa ya une ukoko chips bat ukoko pits kumba chisngi ai nang ta sei bat that yang ki amdai ban penrekyang than mde bakan je than re kedeban syong jing dengan hapan biang nang tapat pin sathom ya kisentiu jong phi sapai chakmat ya video kumno panthom ya kisentiu jong phi ang ngi don ro yo snap kse dan ngi pain bak bani ang ubayarap ha ban bentuj ya ka syabaro ki benta jong ukyo tak bomot pakithir jong usentiu kin yo ha bat kaya rapro ban peni wot ya ka syabar jong khiu sentiu kan pensakut kumta kal ero kan yo bha ban rong syapo khiu sentiu menta khle lang lot bar khot ya kitei ki jaj sbo lane ki jaj item ki bangala ong ya phi kat kum ka jing don kam jong phi re kan mau ba ka jing khle kalong ba khambon da coco chips ban yo coco pit bat usnep se ro ngon kam khambon knang ba kan yo ba kal air bat makan tuj ba ka mentapat ngan pen iya phi kumno
ban transfer ya usentiu jong phi nau khiu barit xiao khiu ubahe bo shwa daki mau it na try jong khiu knang ba kitleus jong kitu ki khiu sentiu kinum dam pai hagane ke video ngapo shwa da u mau it nang tapat sa tap so urunga wakham he size penbot na jrong jong mau it kane kan yarap ba ka kan jaw ba shapo kanum block ya kitleu jong ki khiu sentiu kan mau ba barabor ba pithong yo sentiu how khiu jong phi upiat jong usentiu lenek tu ki bulb kim dai ban tap shapo hanrei kite bandan hajrong kasbo kanum dai ban tap ya kitu kipiat jong kisentiu phin yo i hang ne bangat thap shwa ya ki mau it na try jong khiu sentiu nang tapan ngan sa thap sa daurunga nang ta ya usentiu na knyot skiski na side bat sei daga babu kum tu hajrong kumak pan video bat thap ya kasbo na side daga ba knyot suki knang ba kithiet jong usentiu kinum dekut lene kinum pra sapai hakane ke video upiat ude bandon sajrong kasbo kamde bantap ya kipiat jong kisentiu rap si su na long kenjai hanong